Kani kadai ko All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alverine Karwanlang. Kimat ki ba kongsan jong ka khubor menta ka step. Ha ka program man ki bat bala pensingaw hanin ka sngi. Kerpat bat ya wer Menteri Rang Badu Narendra Modi ya kipat kari India baru kawai ban yasnok tilang ha ka ban kyar na ka bapendan kam ya kitiar plastik bapendan kam tang sisian shiwat. Kajing raj onthang ya u Arun Jaitley, Menteri Pelatengka Barem Kari India, kala long hanin ka sngi, hani Gambod Ghat, hani New Delhi, rengkat kajing lek Don Buram Bapura, da ka sarkar. Enwan jengok ka Smriti Irani, Menteri Katnat Textiles jong ka sarkar Pedang, ya ka Jela Meghalaya, menta ka sngi. Ki khubor ke babnya. Ha ka jingkran ka ba ulapan sengaw lengba ka program man ki bat henin ka sngi u Menteri Rang Badu Narendra Modi ulay aware bat kentu yekipai kari India baru kawai ban yasnok tilang ha ka ban kyar na ka bapendan kam yekitiar plastik bapendan kam tang sisian shiwat. Ban benrap syuk halor kani kapang u Modi ula ong baka jing syakri yekibriu kalong ka kam ka bayahap ban lek buram ya u Mahatma Gandhi ha ka lingku sngi ka basispa san pau jong u menta ka snem. Kumta kumban penbut ya kani ka jingtmu ka sarkar kan sa pentrai kam ya ka swachta hi seva campaign na do ka khatwai tarik ubnai banwan kani ka campaign kan pensyai bat ai jing hikai ki brio syapang ka jingsniu ki plastik bat da ka balek kumta kan wan ra ya ka jingduna ha ka bapendan kam ya ki bat wan ra ya ka India ka bala light na ki plastik. U Modi ulapan kan mauru ba ya ubnai banwan labu kerpang na kabenta ka Poshan Abhiyan kabalong ka program ban kampen let jingmut haga bapenyo ya kabam kadi kabatay ya ka koit ka khya ki khana ki khalung bat ki kanthai badang armet. Nalor kini u Menteri Rang Badu Kari uleh thuru ba hakani kasni palai ka banwan kabalong ka National Sports Day and sedang ru ya ka Fit India Movement. Kajinglet on thang ya u Arun Jaitley, Menteri Pelatengka Barem Kari India, kala long hanin ka sngi, hani Gambod Ghat, hani New Delhi, rengkat kajinglet Don Buram kabapura da ka sarkar. Hashwa jong kane, ya kamet jong u Jaitley labu ha headquarter jong ka seng BJP, kenang bakinong buat jong u bakipat ba kilak banwan ai khuble khat du, ya uni unong san hima balai jong ka seng. Ki Menteri ka Sarkar Pedang kentop ya Amit Shah, Rajnath Singh, kiwai kinong yalam ka BJP, bat kumjo ru kiwai kinong tray ka seng, kila lej ban on thang ya uni unong yalam balaklat no. U Arun Jaitley ulaklat no ha Ames menshi singi, hadin ba ulasya sumar hakane ka hospital, nadu ka khandai tarik menta ubnai. Ka Brazil kalapha 100,000 per ton ki sipai ringkat kilieng sun bantam ya ka jingplu ding ki khlau ka Amazon kabala ne labun sngi menta. Hadian ka jing dawa jong ki pat ba na ka perthai baro kawai halor ban shim ya ki lat bantam ya ka ne ka jingplu ding ki khlau u President Bolsonaro jong ka Brazil ula ai buar ya ki sipai ka ri ban le ya ka badan kam ban penlip ya ka ding ka baklang hakini ki khlau berben jong ka than Amazon. Ki sipai ka Brazil kinya tray langbat kiwai ki kenhun na kiseng baper ha ka ni ka kam. Ka jingle bam patiaw u President ka Brazil halor ka jingsha bamdu ki khlau ka Amazon ha ki thlit ding ki baklang kalawan ra ya ka jingki wen bakraw ha pedang ki riu it mariang ka perthai baro ka wai batladan ru ki jingya ki pat ba ban persha ya ka ni ha Brazil. Ha kawai na kijing kurup drugs bahe do ha Manipur ki pulet kilayo kurup ya ki dawai penbuat bala tip kum ki party drugs na district Thaubal jong ka Manipur menchisngi. U superintendent ki pulet ka Thaubal u S Ibomcha Singh ulethu hanin ka sngi bakini ki drugs bala yo kurup ki shongdor la kumno South Park klortingka hakiyo ki hat ka perthai. Une u ofisar ulethu shu bahadin bala yo khubor ka kenhun ki pulet rengkat ka jingerap jong kiwai ki kenhun pat ba kilapan sange ya ka we ka trok red bala suba ha powder kairambi makha bar kilawan ra ya ka shathanat pulet ha Thaubal. Andalawat bha ya ka te ka trok ki pulet kilalap saupholak teli ki kuli pun buat bala tip kerteng kum u world is yours ya ki bala tip pat ba kum ki party drugs. Kani kadai ko All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor. Life insurance policy that has premium, good bonus and it's trustworthy too. Wow, so many things in one policy.
It's not possible. It is possible with PLI. Along with government employees, non-listed companies' employees and all professionals like CAs, doctors, engineers can also take advantage of PLI policies. That too with Postal Department's trust from 1884. For more information, contact your nearest post office today or log on to www.indiapost.gov.in. बिटिया की शादी मुबारक हो चाचा। आओ बेटा। एक बात बताओ चाचा, इतना सुंदर घर बना लिया, बेटे को पढ़ने के लिए विदेश भेज दिया और बिटिया की बढ़िया शादी के चर्चे तो सारे गांव में हो रहे हैं। ये बीच बीच में कहाँ से लॉटरी लगती है? बेटा आरपीएलआई की ग्राम संतोष पॉलिसी को लॉटरी ही समझो। सही समय पर 3 पॉलिसीज ले ली और अपने हिसाब से मैच्योरिटी की अवधि तय कर ली, ताकि जरूरत के समय पैसों के लिए इधर उधर न देखना पड़े। आरपीएलआई की ग्राम संतोष पॉलिसी, मुनाफे का सौदा। अधिक जानकारी के लिए अपने नजदीकी डाकघर से आज ही संपर्क करें। भारतीय डाक की जीवन बीमा पॉलिसी। Naka station jangka All India Radio Shillong ngine beteng biang bat ka khubor. Ka Menteri Katnat Textiles jangka Sarkar Pedeng ka Smriti Irani kan wanjungo ya ka Jilla Meghalaya menta ka sngi. Ha ka ne ka jing wanjungo jangka ka Irani kan letpet ya ka jingnya chaprang ki kam ha ka jingtai ya ka National Institute of Fashion Technology Hamau Diang Diang bat hadian ka ne kan let penlong jing ya lang ha Secretariat banyak keren halor ka Poshan Abhiyan. Ka Irani kan let jengok ru ya ka Mauleng Anganwadi Center ha Umsning bat hadian ka ne kan let bu Maunong Rim na ka benta ka Integrated Textile Tourism Park ha Nongpo. U President Ramnath Kovind bat u Menteri Rang Badu Narendra Modi kila ai khublai kerpang ya kanong yele kai badminton bapau nam kari ka PV Sindhu halor ka jingjab jongka ya ka World Badminton Championships kabala long ha Basel Switzerland henin ka sngi. Ka Sindhu kala yo ya ka nam la adu ha ka te ka jingya khun bat kala kala long ka nong India ka ban ningkong ban yo ya ka takmak siar ha ka BWF World Championship. Ha ukur wo lengba ka Twitter u President Ramnath Kovind ula penpau bakane ka jingjab jong ka Sindhu henin ka sngi kalong ka bapen sngo sarong ya baro kipat kari bat ka ba ai mensiem ya ki babun. Kumjuru u Menteri Rang Badu Narendra Modi ula ong baka jing jong ka ne ka klur ya lekai ya ka ne ka jing ya lekai ka jing IT jong ka met bat mensiem na ka benta ban pentebit ya lade ha ka ne ka jing ya lekai kalong ka ban ai mensiem ya kito ki ba ya ka ne ka jing ya lekai pateng la pateng. Ka Sindhu kala penliam ya ka Nozomi Okuhara jong ka Japan tang haki arset da arphuwai la nyau bat arphuwai la nyau ha ka final jong ka World Badminton Championship henin ka sngi. Ka Sarkar Meghalaya kala soy ya ka Saskular ya sngautho jingmot ba ka Dhyan Foundation na Delhi kabalong ka Kanja Seng bapet ya ka bha ka miat kimrat kimreng. Lale ya ka ne khnang ban penyo jing sumar sukher ya kitu ki masi balayo kurup na kabasya shalan tu tat anda hadu baki try masi ki wan kam yaki. U officer rang ba jong katnat Animal Husbandry and Veterinary u layathu baka jing thmu jong ka Dhyan Foundation kalong ban bu yaki masi balayo kurup hakajaka rimrat kerpang kabadan hasat sama ha district West Jaintia Hills. Ka jing shna ya kate ka jaka rimrat kerpang kabahya kemasan akar kadang ya syakmat menta batang sudap shna ya ka Dhyan Foundation kan sa penkit yaki masi balayo kurup syakatai ka jaka. Ladon bun ki jing kentho halor ki jing ki bami hadian baki pulet bat ki sipai BSF kila kurup yaki masi ki balasya shalantu namar amdan jaka ban bu yaki. Unong yalam jong kaseng Congress umukul sangma ulaong ba amdan unu u MLA na kaseng ubatmu banyasno ba kaseng BJP lane bat ki pat kiseng da ka bapen shairu ba kaseng Congress Legislature Party kadon laki jong ki kendon nakabenta kitu ki ba perkhat pande komta. Ha ka bekran ba kinang pathay khubor umukul sangma ulaong ba ki MLA na kiseng bapher kimla hi banyalat nakabayakan do iway namar ki kam bapher. Kani ka jing ong usang ma kalami hadin beladon ki khubor ki bakenno ba usang ma lembat kattu kat ni ki weipat ki don ka jing thmu banyas no ba kaseng BJP bat kattu ngila poisha ka bakut jang ka khubor ka bala wan chapi na ka All India Radio Shillong abat ngap ya ki khubor ki banwan na Delhi.